Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Hublay pi baro kinigilong ki khobor bam tagasngi. Ka office jong executive engineer EE ka public health engineering PHE Maukarwat division ringkat ka office district Swachh Bharat mission DSDM Maukarwat blang menta kasngi jong ka arpsantri unailor arhajar arpulai la pelong ka jingyat patba ne rally ban pinsno thu haki patba halor ka jingkodor ka khud ka suba jong ki saudong saukun ya gani ka jingyat patba lasdang na maukulun bat penkut haplau jong ka office u executive engineer EE Maukarwat division ha ka balai wan ya shim benta de lai tili ki skul ringkat kinong trei hapo ka office PHE Jong seksron para. Jong seksron para. Jong ya kali. Ini siang pak. Ini. Nuksa para. Nuksa kali.